ngi ban wan ban kin pisa. To kin pynpaw ka sur jong ngi. Da dei ba ngim ai march shaphrang ka ri, march shaphrang ka ri. मिलेगा तो जाने के लिए। सुनिए सर, सुनिए सर, ये तो Rak ji rak te. Ta le. Katni bor ke le. Ka jingthmu jong ka Star Cement ban pynïar pud na ka bynta ban tih mawshun ka la pulom noh haba ka public hearing ne ka jingpynsngew pynsngap paidbah ba mut pynlong mynta ka sngi ka 21 tarik u Naiwieng ha Khliehriat la hap ban pynsangeh noh. Ka daw ka long ba ki seng bhalang bad ki paidbah kiba sheptieng ïoh ba kane ka jingpynïar pud ban tih mawshun ka Star Cement kan wanrah ïa ka jingjakhlia ïa ka wah Lukha, ki la mih ban pyrshah bad khang lynti ha surok ïa ki heh ki haiñ jong ka sorkar. Ile kita wildlife na po sanctuary. Ile u ben bika. Ile kita mrad hau jap ki. Mai. Ile kita ka khlu yong i, wi dang yo ring mesti mentu. Dong hau lut na ka. Ha? Mai. Phi kumno? 0.25 eh jngai eco sensitive zone. See, only 0.25 far from eco sensitive zone. Kumno i lad phi u jap ki mrad ki mreng haitai. 1.46 kilometer ka Narpuh Sanctuary jngai ka napoh kane ka mining, proposed mining. We will not allow them to destroy our natural habitat. Meghalaya Pollution Control Board. Kaba ar nangta pat ngi la pynlong ïa ka rally ïa ka lang mat ne port DC office ban pyrshah shuh shuh. Ka liang jong ngi.